Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Halor ke jingkiu dor ke dok masi, kinong od dok masi hagani ke jela hapok ke syatri jongka Khasi Jaintia Butcher Welfare Association haga jingye keren bat ke Batisi TV kila pensyai baka dauba halor ke jingpen kiu ya ke dor dok masi kadai namar ba kinong od dok hagani ke jela ki ya kenduk jingye mentaban yo ya ki masi na kiwei pat ke jela kumna West Bengal, Bihar, Uttar Pradesh bat khamtam na Upper Assam. Presiden ke KJBWA uba Generous Warlarpi ula pensyairu bak Sarkar Assam bat ke Sarkar West Bengal kila pensange ya ke jing shalan masi sya Meghalaya nakadau bakila yo jing tip baki jing khaitu ya ke masi sya Bangladesh ka Jurbha ha kani ke jela uba Generous Warlarpi ula yathu baki nong addo kani ke rilom khasi ba jantia kila penpau ya ke jing menyau bak Sarkar jela kam syembat yala ka jong ka kular bat watlau sembut menteri ramba ka jela ba Preston tengsong ubala ai ke jing kular ban kersyan ya ka yo dia masi ba shipor ha bernihat nrai mentapat ula kelak tin marku ma piatip hi baro skata ya kanika dok kles ieng ni dia ka dor lai spa sikilo de ka do khamal bong kumut ka do met sudah ni dia ka dor lai spa ru po sikilo tika ka ba wanja menta kensan ha ka ba ngim sung thau shu wat na kaliang ka jongi ru ba ka dor kala sulong no ba su kensan ka kio ka wei hi ka long ka ka jing ya ti jongi ka long ba ka jing ya khi jongi ka long ba ni la shitom hadu ka ata ha ka bangin yo ki ni masi oddo kumalong beros kata tika seng kala shim ni kan sen jam ha ka bangin khi ada ngemi khi lit kemut kan ka kam jongi om tangga dor ne kala du sendan ti ha pedeng kata ka jing ya ti ka jongi tingi la ya sange ya kan ka jing ya thiet masi nge sange kan ka jing shodo an plir kan kum ka dak jong ka jing persya ka jongi ya kan ka jing jor kan ka jing le masi sport dari Bangladesh kan kendak ngin sia keren be halor ka dor mo namar ngi kwa hi ban bu baik bu reti ya ka dor kum makalong beros kata Henry hadien begila sedang ban pli ki dukan ki jongi ke da kum ba pila etip hi ka long ba ngin dang sange ban thiet ki masi ang thin na po ka yo khana para ko dan po khandai mer bari dua te ka eiru ka balak ta halor kani ka benta ka long ba hadien ka jing sange ka jongi kamut kala ta wat ya ka jela Assam ka kta wat na po West Bengal ha ka ba mentang yo ya ka jing tip ba kana kaliang ka Sarkar Assam kumju ka West Bengal kila persyang ban pensange no ka jing wan jing masi syagani ka state Meghalaya jing namar ba kitip syah bat ki la subajor hiru balong ba kani ka masi bakale leng ba ketika jela baro ila smuggle lut sepo kari Bangladesh kata kalau bu jing ngi hadu kata di hadien bangila lie yang ki dukan sa shi sen pan ti kini ki nong khai ki para dekat jongi menta ki jenjar ban yo ya masi te menta kalau penlong ki bakin hab ban thiet kini ki masi lokal jongi nang ni ti kumpa pila ya tip shahi ka masi snong jongi hang ni ki kat nu kan don kam don tang khdiat ti kelas penlong hadu ata ban kiu ya kedor kaba fi kum bakalong menta wat ki dukan do hadien bangila penbena bangila plie biang ya kenika ya ki dukan ban plie biang ya dukan sa shi sen pan henry ka jing don ka do hi menta kalong tang kumbalai pau 20% dukan do lada pi jet benia ya ka jing don ka do masih hapo ka sor slong kan agri khasi ru la banong tang khniat kadang kolong ba myo masih napok jela la jong tang khniat ngidon te menta kalong ba wat kini ki try jela jongi te ki bari masi ki don hi kata ka kalong no ka full chance ke jong ki ladang ngim dia masi hakum kani ka por lanu pat dia hi mentangi subu pen inuksa masi uba arpo hajar pengen thiet ata ka dor pengen dia lai spa kilo te ka ga bala penlong pa eki hakum kani ka por kisim kabu lai po hajar ne lada fi pinut banra kemut arfu pra arfu nyo hajar hi kata lada kini ki nong oddo jungi lada kim tre kini ka kam kin lek no kan aba imjana kini ka kam kim ban se ban dia bat menen ngila nang ya keren su aka meeting
kalong ba na kaliang ke jongki gila ong bangin ya keren bangin bu baik bu renti hi ya kador kan sabu jing engi kamu ngin num yo syu hiru bangin khai te kata hi ke jing ba ke ka bangi ngin saya keren hiru bangila mangyai persang hiru ke kata ka ba na kaliang ke jongi hi ngila keren sai ba kat ni ngi khi ru kolong bangin bu baik bu renti ya kador nrei kum ba kolong kata ke ka ba mangi ngi mut handai su kensan menta ka kelas non ka por ha ka ba wat na kaliang kaseng menta ka sa ha ko umdum kumnu bangin le namar kine ki paradkhot ki jongi kumba ngila ekran hi ha ka basdang we bala plie hi ya ka dukan kamut maki ki lakwa ikan bakin peteng ya ka jing khai ka jongki handai ka ka jing ka bangi ya kendu menta ka long ba kine ki masi ki bawa na po barjela menta kum maki wan ha ka por ka hasua jong kata hande kim simwan syu kan kumba dawa na kapor hande kani kala bu jing hadu kata ha ka ba khambun na kata ngila haban penon kam de kini ki masih lokal jong kan te bangin ya perkhat ya kani ka we ngila asngu thu he namar ba ka hi ka jing kalong ba ngi na po ka jalang im dan masih te ka ka bangin ngin yakun persya ya kani marpi kalong ba kawing la ju ya kren hiru bat ngin sa nang ya chaprang ha ka bangin kersiu thia ru khndiat ha ka lor ka ya di ka ya thiet ka jongi namar menta hi ban chu shania tang hangi kinong di bangin pnya ru kanumlong kinong khai hi ha ba khaddu ki khai be ban yo nong ti ka ka basung tunat ka ba ha kalong bangi ladon kata ka jingmut bangin ya chapo ka consumer forum kamut kan ni fi kumbaga long menta namar bangi yo sngo bangi tep hiru baki we jela khamtam kita ki than ketika UP Bihar habaki de ki masih hapo ki yogi han ki persang mande da kita da ka kilo system kamut da kamon ki ong kanu simon fi katakan kampen sup hadu kata lada mangiru la ban hakio ki bangi don kamut lada ki penbet no da ka kilo tekumut mangiru ngin salah bangin penbet ya ka dor dia nomor pi ka ba hadu kata nomor bangi thiet ya ka ya kini ki masih syok do ngi thiet ka rukom thiet laka mo pe kamat ban penwan sak kilo ka bestom hadu kata utu no wan ra usim ka bu halor kani ka bentah bamla ban bu bet bu renti ya ka dor mar maki habaki wan la da katat ni la ka long hanu no ka dor we bak kitip begini ki ka ni ka jela ka bomdan ye ndan do ndan masih tegi hapan syania nangi te kata ka penlong iki bakin kin hap ambe ka dor ka barem ti henrei la persang ban bu bet bu renti haman ki yo ki ba mangingi ti masih la da ka dor ban de kumbangi kendiang inuksa kumbangi ju yo hateng kumtu ban ti gini ki masih napo ki farm jong ka veterinary te ka veterinary hang tu kala tho uni masih date of birth kamut nadu kata ka snem uni masih ula dan bandan lai snem la ni sau snem ne bat ka kilo gila tho lupa udan uni masih haba im kamut udan kumba sanspa ndruspa kilo into by kata kat bakibo tiladang ngi sedang banyak pandor ki ong kata itu kedor kala ada batai ka syong ngajeng la ka jeng pi kata ka idea ka de ka bangi sngo ba ngi pedang long ka biang bahate lada haman la kiyo lada utu unong wandi kamut unum la ban sim kabu namar ba ula tip ba hangin dale hakate ka yo kamut kate ka yo ngi hab bandi kata fi kanir kan sate lakam kendian ya kanika kajing ya ka masih sepok ka ribang la desru namar kumba kalong menta ki ong be yangi pi la dor sate la handai lada bala bu renti hi daka dor jong ka yo kamut umdi unra se hab bandi tu ka dor ka bala penbet khamtam na kaliang jong ka sarkar ti kata ka de ba bhae handai ban ong ban chu shania haka jing yadi yathiat hi jongi kum kinong khai ta ka sitam madu kata namar ngi jakham jingmut jing perkhat hi lada kala ban urlong kum ta kamut kinu wat ki pai ba kin dawate phimla ban di palat kata namar pi kum bakalong mentala da ka dor ka kieu hadu kata kasam sitam hiru yangi ka sapen kelano ya kinong ba makin nya no kan ka do masih ka bagi bampi ti mental ka ka bah ngiju hi ka jinya kren kolong baik baki ki hadien baki ki pen kiu dor
lem lo usim kabu dakar bawan ramar dala da penbet da kata kilo sistem la ni ka mon sistem mo kemoyong tekmut kan bae haman laki yo kata ka de biang nomor ba kanu kumba kalong him hadu menta ke kamar hiru kala ya da ka kilo ku menta habangi let sayo sahat kai la ya per ki por ki ba hasua bat kini ki por ki ba menta ku menta ke por sok plom por sok po mo nilai ni kili kat nu siali ne kat nu skuri ne ki batai da kilo kat ta si kilo ti ka nele kamar ka jongi bal atip bangila ade lupa ka kilo kan ayu ban penbait bangi ru ngin tiet da ka kilo katakan saya rap sibun kamar ke bawan hi ke bakambuan mentang kini ki mar Assam tika ni ke masih Bihar masih UP hatang ke poi lada ke poi hi ke masih Bihar ke masih UP ya ke dor ngidang la hirup bangin ya tek lakam kan namar kawan ke dor ke bejam andai ku bakalong mentang ka babuan hi kawan nang te napo apar Assam te apar Assam mentang kini ki baju persyang ban smuggle ke masih sipok dari Bangladesh kemut kim wan shu ya kata yo kila shu direct bypass ya ketukan nomor fi hagajing arp sangunta tu menuhi balak ban monitor ya ketukan masih tena ta kadaw kala penlong yiki bikin wan baik te kat kum gajing i jungi kolong ba ngila kren hiru ya us em ka hima meliam kolong ba lada pidan jaka wan ra no sin sekmat ngine tre rengkat henrei kata ka jing ya tre rengkat jungi om ka kana para te henrei kum ba kalong mentahi hakaba sedang hi ngila lek bania kendo ya usembut menteri rang ba kata iba perstun kaba mai iru ya kata ka jingmut ka jing perkhat kaba mangi la pasat i la ngau ya deidur sung ya ba maka yo kan don no sang ni sani sapo kitan berni kan nomor bakal ti ka don tanggawe ka banwan sini sapo rikasi jongi te ngila yo mensiam nomor ba mai iru ila dap keren ya kata kaba lada ba la nangyet ma pi ya ka jaka lada piyo ma piyo usi manu bayo sani ngin sapek ngin sajurip ya kata ka jaka lada ka ibet ka ibyang ngin sale ya ka badon kam ti kata kala penlong yangi bangin ya mare sharum saneng pedang kani kajing ya ya lenti ka jongi te ngile ya kenduk ya kata ka yo ka tu ka Meghalaya livestock ka tu ka yo ngin dala pet indala ya pet benia iki kot kisla kade ka yo ka bala dap don ka bala dap plien ru arsnam hasua te nakaliang ka jongi ngila ibet hi ru ya kata ka yo to menta lada kampat biang nsala man pen biang ham hadian abot kan ndai ya ka ban plie la hi te nakaliang ki doktor jangka veterinary nadu ki joint director kila yawan ban jurip ya kata ka jaka man nakaliang jongki kila menjur ki om baka biang kata ka jaka te bangil kila pe hiru ya kata ka check post ka bakin bu nomor pi kum bakalong mentangi ngim dei ba ong bangi khang ya ka yo manu hi badon bor ban khang ya ka yo khana para hanrei ki mat don ken ki yo ka khana para kon don ka nir kon don lada don syu sabala ban pli yo kumut kan kham yo ka bu mo we ha babun ka yo hanrei ka ka ba penlong pat mentah hadiat ngin dalai kenduk biang sa sisian pat ha ka bangin keren ya kani ka yo kolong ba ki ya kani ka bangi lingi lakmut hanrei la ai syukos no pen sange no syua sipor kum ka jing pensai te kum tahi nakaliang ka dis council nakaliang ka jongi ngila lek ban ya kenduk dis council te maki ki ong bet ba pet nginum la ban ai jing bit ya kani ka yo nomor kolong baki doktor ki keren thlia ba kinum la ban wan hakani ka arjaka lai jaka ka yo te kum tahi mardor ngila elek mi saya ka office jangka veterinary yo director ane nakaliang jengki ki kentai phi ngi kam don kum kata lada ka order hi ka don te hangnu tang baya phet ki sing ngin let bet ten dalai keren ni sung thu ba ka don ka bor ka ba kham halor te katangi laya ya persang bani kenduk biang ya iba perstun hak ba ma i ong em kum ka yo kata ka temporary ka bangi ngin bu lut iki gini ki jing don kam hang te po ka yo kana para te kata kala pen khya jmut sisa ngi hadu kata kolong ba ka ka ba kren na basdang bat ka ka ba kren biang hadian long kam ye bet kan te ngisngo balada babu biang ya kate hang te hapo kana para te ngisngo bala sa pen bor
kelak tian ho ya ke belak keren du basdang rengi ngila ya tresitom hendai ke bakren hasua bakren hadian longkam kai no kan long ka ka khubor ka bangingin ai khadu si pai ba hi ka long ba ki pai ba hi ki ne sa sitom hi bat kat kum ki ki bana kaliang ka jongi ngila ai jingmut hendai ngitip sa hiru ba ki pai ba kin sam sitom hadu kata ta namar ba nakaliang ki khun khasi jongi hi ngi khamlumun mahai ka do masi hendai wat nakaliang jongi la yai persang hi kita hendai kalong ka ba snusi namar ba kanika jing khai ka masi sepok kari Bangladesh lang ba kanika uput usam jong jela jongi kalong hadu kat kini gisngi kalong ko bejor hadu ta hendai kuma phi iru hakiwi jela kila persang wat gitu ki ba jumlian man khai kanika masi sepok kari Bangladesh kila sedang ru ban le ki kam pentriam bon jaj bon rukom tena takadaw hi ngi karpat hi ki pai ba hi to ya sa sitom hi nakaliang kaseng jongi katni ngi la yakun hendrai nakaliang jongi nginumla lut hiru ban le te manu kino ki badan kamon sumha banya perkhat banya tenrong lem halor ka kya ka shon ka jongi kum ginong khai bat kham tam na ka menta kinong ki pat nong bamdo khnang bangin la ban kham pan sting ya kanika jing ya le ka jongi bat kalong ba ka we kalong ya kham tam e kinong bam kan bangin la bangin chakri ya ki ka dor ka bobet ka bobiam